Kajingnya lenti, shiki temri boy, kalong ka pentingan shisha, ya kaman sim kinong late nongwan. Kamtam haba pet ya kajing itanat jongkawa umnyam, kisurok ba bat kajing plik jongki. Shusho nalo jongki ni kajing itanat, kajing don jongki dukan, ha ki babun ki benta jong kasurok ba ki kring pa, ya kinong syangkai pertai. Ha ki ni dukan, judi bun jat ki marbam kuntup iki asyar, men bat kiwe de. Kini ki marbam ki long shisha ki bapau ba kini ki tan, nak benta ki nong late nongwan. Bat ikinong cengok kai pertai, ki banajan bat na jingai. Daga jingdan jong jaka ajing hikai, kum ka RRTC bat kiwe kala ajing mentoy hadu kata ya ki brio, ba kinang la man pen ba shushu, ya ki rukom shna bat pen mi ya kini ki mar, bat kumta ka yarap ru, ban ketiu ya ka yok kakon, jongki. Bat iwe na kinong shna ya kum kini ki marbam, ide ikong anita kamdan. Ikong anita kamdan, ida iba syong basa hagashnong sarikushi, kabahap agarai marnga, riboy distreng. Ila penyeso bat penrung kerteng ila de, haka Enterprise Facilitation Center, kabadon ha umling blok, nadu usnam arjar kan rio. Kikam kiba ikong anita ila nak benta ban kentiu ya kayok kakot, bat kekamai kekaji jong i, kilong ban shnai kini ki marbam, bat bandi dukan, ja bat sya, halat marngar sarikushi. Kekemi jong laingot kikun, ikong anita ide ibri bateri minat, ya kekam, nak benta ban kentiu, ya kayeng kasem jong i, bat hakaju kapor, iya rap ban pensluru, ya ki parlok, bat ki marjan marpa, ki basa hakani kasnong, ba makiru, kin ya persyang, ban trei ya kani kajat kam. Ilong ru kanuksa babha ya ki weipan, bat itrei rat ba ru, ban sumar kuat bat penek pensa ya ke mei mariang. Namar wa kakam sna ya ki jingbam kum ki asyar, ki mit, bat ki jat jingbam, kadai kakam kaba ikong anita isngo tenat bah ban le. Kumta isngo thu wa idon kam ban kampan bah shushu ya ke rukam trikam jong i. Kenang bakani kakam kan kela kum kalat kamai na kebenta jong i. Dei halor kani kanong rim, ba ikong anita ilarai ba inlet syahikai pentebet ila di haus nam arja khatlai kumba shibnai ai. Ya kani kajihikai la pelong daka Indian Institute of Entrepreneurship kabanang gohati hasnong umwang riboy district. Hagapor bagi staff na po RRTC Q&A training Q&A ka awareness program ha ki club bapher jong kene ka snong jong isne di namar bangadon interest nam ta kane ka food processing ngaladon lupa ka jing temu dan menchua tengah pada ngala ong ya iba ngadon interest kila ban sim namba phone jonga te ila sim nang ta ila phone nga hagapor badon training baka sponsor ka IIE mo te hadin ka tupat iong ban lumparlok te ngalum perlok long nang ne nasnong duna ki badon interest tengiyo tang kumba sangut dringut te nga iya kisnong marjan nga wat jing tip lang te kidon te hamuang ru kidon ki bakwa kum kane ka kammo banle te kita ru menta kidang snahi ki asyar ke te ngi pelong ka center hamuang tingi la late training hang te lengba ka jing hikai jong i sar banlal bat i sar karmau klang. Hadin jong atau training jongi tengi la sedang ban form ya ka group jongi ka ba ngelai perkhat lang baro ba namar bangi mde na ka juk kasnong ngila long na baro jong ka wei karai tengi ibu bait no tang ka kerteng jong ka group jongi kadai ka mar ngar food products bangi lai munjur lang baro ki member but ya kata ngila form ha ka artarik uno pembar ar hajar kat ndrew Nadu ke basdang kani kekunhun kadon kumba shipongut kidkon ki batrai minat bat ki bapersyang man kentiu ya ki sapsyat bat shnai kini ki jingbam kumta kila syim ya garai bat jit ya laingot na ki parad khot ban lai sha hikai pentebit shushu ha RRTC umran house name arja khatsan bat ya kani ki jing aji hikai ha kani ka sin la kersyan bat baitingka daga nipko kidkot ki balai ban sha hikai pentebit ki kentup ya ikong anita ibalong kum i presiden kaseng iba molstal nongrum i secretary bat iba Ferdinand Sokwai ibalong i finance secretary. Jing hikai ki bagi ai po training po
si Imran layo sibun mah jing hikai ong mangishna dagi ashar ibashna dagi ishna dagi wine ang ta kishna dagi fast food ta ang ta long no banshna Joyce ang ta ngiyo ru jing hikai kumno ban grind powder ya using lane upiat ursun ma kinang tai kineki shenrai kising ngiyo ru jing hikai kum ban le labeling ban packaging nang ta hadin gatu kumno ban panya yeu kimar ki jongi kumno ban bu dor kimar ki jongi nang ta kumno bangin le khoi bakan long bagamar jongi kan ne islam kumno ban preserve ki so kilai kai ru yangi kumno ban wat lat jing yarap na ki kum ki ne ban supply kimar ki jongi sebar Hadin kene ke jingsha hikai kanip ko kala ai jingkershan yaki bat penyo eki machine obunjan kata ya ka hot air dry machine pulpier machine teliat bat ka extractor hendrai wala kata kene ke kunhon sang yarab dalade lade kam shim lala ban pentrekam ya kini ki machine kat haduk menta namar ba am shim don ke jaka ka babyang ban bu yaki Ndrai lengba ka jingshim kian na kaliang ka Basin Development Unit kala yarap eki ban pen kre ya ka business plan ne yaki kot kisla ban pen i kumno kin penya ya ka kam Kamarnga Food Product SSC kala bu ya ka jing terwa ya ka ram na ka Meglaya Rural Bank marngar ya ka ram ha ka jing shisha ampat shim la yo kat menta bat ka jing menta kalong ha ka jing bompat don ka jaka babiang na kabanta bantray ban kata shushu bon na kidekhan ha ka kunhon kilong ki baduna ha ka yo ka kon kalong shisha ka ba na kabanta ka ne ka kunhon ban sinyang bat penhe ya ka kam ka wiru ka daw na ka jing bomla ban penon kami ka machine ka day namar ka jing bombyang ka boarding Kabaning kong ni janjar banyo ya kalait ki ong ba namar ba kadai ka three face tingi kham janjar banyo Kadin bangi lalik ya keren gini kendo ya engineer bari yu na po MSB te yang hila banyo te ila ai ke estimate kata ka jinglut te ila da besiu ki yang hila bantan ya kalai te hadin bat ngi sem jing bang kain jungi kamlong karit te ya gitu ki machine ngimla banyos mentang ngi jenjar namar bayi ki kandes bade ban ngi hapthat habar e porliur ngimla ban penmi ki namar bagas ngi kambiang ngi that arsngi teng la aslap no sisngi te unsa sni unsa do te kanong ngajing do nong te ngi porliur ngimdot ban sna kandes ngi sna tangki ashar te ngi that ki kandes tangi ne banai barang te ngi that ha ngi lai ngi teng sau ngi da umpat rakyang maha ladang ngi that ha mesin pat usim portang arkanta te ladang yo ban penon kam no iki mesin kalong ngajing irap ka bakrau yangi bangi lam du mi kham kloi kani ke kunhon kamban se ban hab ban chuthat ikisok gipai hagasngi wala hapnang kini kijing handrai don ro ka jing ne scam jong ikong anita bat ka kunhon jong haba phai pat kat handu kani kenti jan baro ki dkhon ke long ki batbet bha ban snai kini ki chat jingbam lengba ka training ba kilayo haka ayom ka bapoho ki sok ki pai ka kunhon ka jukhat balai ki marjan marpa na ka banta shitayo banyarap yaki ban on Bantat yaki mar badang im laju siuru yaki hakador ke basispa andrupo tengkan sisngi di ikong anita kamdat ibade inya jongahi tangadon tangwan syuti kumto najing pule ngasyit teng judan kamu haye di syekot yang banwan yarap ken hadukan jong iben snaniki ashar ki met ki kandi badok kajing mutoy kalong ba ngagum ikhna ba pule teng idan kamu ki pocket money ban te kalong kum ka part time job lu kan yang ngayo ban earn ka side income ban kata daga mensim jong kajing tre lang ki dekot kani ke kunhon ki juya no senyang lang ban thiet iki tiar set tiar tiu bat sim bantaru ban siwi ki bai lan bat ki wede ki jing don kam nak banta ban penya yo yakini ki mar la song bha haki song plastik belawan ra bat thiet na kanong ba gati hakador ka ban riu tengka ka wei ka plastik ka bala ban song sispa san program kamar bat ki ba nyu tengka ka wei ka plastik ka balong ban song lai spa gram kamar
ya ka song asyar ka balai spa gram la pensyong dor pedeng sispa saupo bat sispa sanpo tengka kisok kan por so meleng using ki balak song ha ka plastik ka balai spa gram la de ha ka dor ka ba prapo tengka si paket ya kini kimar barobor laju de ha ka dukan jong ikong Anita laju pharu syaki weipat di dukan ki badan hajan kepung marngar ka balong ru ka jaka jungok kai ka ba pau nam ha kini kitan ka ba kring ye kinong wan jungok kai perthai haduk menta ka jingyo nong ka long arpusan na ka sispa na ka baitre ha ka ba kum ka kenhon kilai no senyang lang na du ka basdang Mensyua long susong tangga dukan te long kajingyo junga kaduna ban mentah bang lasdang sakane ka bai ka kam bang aipor kane ka kam kelairap ban pen kiu ya kajingyo junga bang adang la ban pendap syu jun kam hi ngesem junga nang lor kataru ngalong ku bang ai kam dei kiwe gi bam dan kam ngai makiru kiyo ban support ya lade kum ka kenhon kadang nyai am ban yo ya karam makin la ban sedang no ban sna ya ka jakatre jakakta ka bakam kuluj bat kam tam makin yo ban ya treilang ya ka kam ha ka ju hi ka por gajing tmu junga nang menta kane ka kam kalong ba na kane ka bangala sedang menta ka barit ngakwa ban penhe ka ngala yo gaji ki machine na kane ko ngaklem yo ban penun kam te ngadon kam ya ka ying te nam ta ka ying ngadon kam khambun ka baiseng te ban snai ta ying ngadon kam jingirap nang ki government lane na gino ki badan kam sim ban yarap lam nang bangi dangi lasnai factory long kubangan yo ban ai kam lem ki weiru nang tai lade rong yo ban kiu susu ya ka jing yo ban ngala ban penhe kita ki kam kalor kata nomor ngakwa ban sedang no ya ka juice ma juice nomor kitu mesin baro gede ban sna juice te hang ne snong jungi ngi pahu so trun badu so persyong te lang ba kata long ban yarap ru ikinong rap por ba kim yo dor hayeu ngala ban sim ha ka dor ka ba khambet ban ngala ban penmi ka so jong so trun badu so persyong kane ka kunhon nang nish khamat ka thmu ban pentbet yalade ha ka ban bu jingkhan jingdia bat ru ban yo lat ban le jingo yaki we ki jaka penmi yakum kini ki jaj marbam khnang makin nang la shushu ban pen baha bat kentiu ya ka kam jongki